Kan long shisha kan nuksa ka babha bat ka jing hikai ka ban ai jing mentoi shibun ya ki khna school pule jong ka shlem H secondary school Ribhoi district ka ban na kaliang ki trai ba kinong penya ya ka ne ka shlem ai jing start ki labu ika kper ban thung bat ban sarai ki sembai ding ka ban long kum shibenta ban hikai ki khna school ban penne pensa ki ding ki sin khnang ba ka jing bhabriu jong ka mei mariang kan yai ne ya kane ka kper thung ding layo jingerap naka sarkar India lengba naka scheme school nursery yojana hagaju kapor la pliru ya ka kper thung jhur ka balatip kum ka kitchen garden ka ba on ai jing hikai ki khna school ban thungi ki jai jhur jerngam bat ki wei ki bala bante ka koi ka khia ka ba kane kan longru kum ka wei ni ki subject ban hikai ki khna school bantip ban penne pensa e ka rep ka riang ka ba kane kan dei ka school ka ba ar ka district ka ba don ni kane ka kitchen garden la ai jing hikai ru iki khna school ni ka rukom ban thung iki ding bat ban sarai ki sembai ding da ki officer na ka tanat forest bat kumju la hikai ru ik rukom thung jhur dau ba kedi kharkrang ubadei wei na ki nong rep ubla shemphang bha ha ka rep karyang ha ka jalla lawan ban pli ya ka ne ka kper do MDC ka umroi constituency ba rangkan sai kharbuki ha ka jingi don rengkat lang ki officer na ka tanat forest ki riurang ba bat ki kime ki kpa jong ki khna school Iya nong sibun ni bang tray gini mah don kiper gani udah kidon kini te kila yarap sibun hi yang ni ba kila ban lek chit ni tam kendong mau kayo ka hat kam biang parat kata kumdeng sot te don kini kici gedan te yarap sibun ke ni bangin shu kej bit na po per jengi hi bangin ya simu chi bam tu ni lak mentit menak ni bisa và jing yo ijonga tela da kem kisbo tharai ki chur kem num he namar ba ki kham siam jing jar mo ba kin he nang no kin yo bam ki jing thoro kilo ni hibreu hi nang no kin yo bam ada ki don ka sbo ba te ki kham bun ka jing bam kloi ban he ban san bat ada ngi ai dawai ro ka biang hi tang ba kham ba bat lada nyim ai dawai nar ngin yo ki chur ki ba fresh ke jing pher ka ba phi lada ai dawai bat ba ai tang da kasbo namar kum bangi I menta ki shaj ong ka perthai menta phi ki bun ki ba pram kam yu dawai te lada pen kam yu dawai ke ei ka bala ban kata lada ni ai dawai kan kata sibun menta dang kena ngidang biang onda rasai ngi dana ramba pa kan kata ai kamet ya ka kwat ka khia ru kum ju hi kan kata lada ngim ai dawai pat ka biang bet ni shat ni klan hi tang ba ni he ngisan tang ma ki jur pat ki kham ya pher ki ba ai dawai ba kim ai dawai ki ba ai dawai ki kham he kloi ba ki bam ai dawai ki kham slam na ai men sim ya ki para khna school ba kin ya yo I nuksa ba ngi ro ngilong tangkum ki khna school wala da ngilong ki khna school ki ba dang riat hanrai ni pin inuksa da ka ba ngi le kum ne ngin yo jing mentoi wala da ngi don hayeng ru ngin le hakane ka rukom nang ba ngin yo e ki chur ki ba fresh ada kim dam jaka hayeng pila ban le hakanu kanu ka bantaru daga ba pin thung haki sunduk dok kha ane pin chna daki jing chna ayu ru kalo Pajing tu halor kali ma habai dei bat kali ka school nursery yojana dei yo ya kali ka scheme na ka sarkar India te ga dap da ka jing kenen shisha namar ba school jungi kalong ka jing ka kruwa ba ha bang yo padiang ni kali ka scheme bat ru ngashim ya ka kaburu bang ni pli lang sabat ya ka kitchen garden owi kalong bagi inwan ra ya kikna bakin long tiba I ya kamarian habai dei bat ki nursery nang ta pade bat habai dei bat kan ka kitchen garden pade baki kena kin enjoy mo bakin ya muja ha ka bagi ni yo ya ba mi kitchen ba batei na ka jong ka pen na ka jong ka yi ti bat ni ai ka jing hikai ki bat kaman chuong no ka jing hikai hi ki bang shu ai tang ha school mo tang ha ki classroom kamlong ka babit ka babiang mo nrai through experience kamot ba da ka baki kile mo ki persyang ha po ka feel ti kamot kata ka ki khamyo ka ba ka jing nang ka jing tip ka jong ki ka ba kham jeliu ha ka ba kinla ban tip ru
but syapang kini ke scientific name mo kidan ki jat johor ki ba ni daka local name ni tip ha po ka yeng ka jong ni ngim tip nei kidan la ki jong ki kerteng so menta da ka bangi don ya ka ni ka kitchen garden ki kena ki yo ban wan ban pet ya ki man la ka sneak and observe ma kin pet ya ka ti kiyo I ken hang neba nadu ba umi itu jingthong bat ru bakin enjoy ha ka bakin yo ru ban mat ban ba ya ki ni ki jingthong bat ru ki learn mo ki tip ya ka ka baki ki le bat ru kan long ru ka jing kai ya ki wi nadu ba ki dang ret te hadu ba ken la he lasan ka jinglong rang ba ka jong ki bakin tip ha ba ya dei bat ka jing don kam mo jong ka ki johor ki jap dan ki jimbam ki batei ya ka met ka jong ki bat ba nuan lam ya ki kena pa de ba kin long close in contact ba kin ka mei marian nang ba namar ba pum ha ki sini ki ba menta ki mang la ong hi ba ka global warming kala jurba ni sini ha ki Islam ki ba nang wan ka jing bom sung thu mo ka jing bom ngam ka ta ka jing sung thu jong ki khana la ni jong ki brio mo be ba ki pom pathari ki dien ki siet la ni ki thang pe kum ha ki ni por ba matar ni I ba ki thang ki kraw ki batap rei hoi wat la ki yo ti ta ki jing ki kai yo ki jing ki kai ba om bet bam thang ni ki kraw ki batap na ba ki thang ki pendo no ya ki nursery ya ki tu ki ba khilung ti rei ha ka ni ka por ka ba menta te ling ba ka ni ka school ka jong ni kum ki no hi kai la presitom ni da thung hi ya ki no hi kai ki in charge ni dan ki science teacher hang ni na ka opo primary ba secondary ha ka banga la jiet ya ki ba kin dei ki nong pet ki nong jingo abai dei ba ka ni ka kitchen garden ba ka nursery